sopo kajan na ka ba shashkor ka ba sngew i ka ting ka jong trai pimla ban yai lai ye ka ni ban yo pdiang i ka ba pikermen pinamla ban yai lai ye ka ni ban kermen kalong ka ba don kam ban yai ka ba pikermen pi hab ban ngai ban ngai pinamla ban yai lai ye ka ni lalu long ka bala hakan nong ka snong ka ba pidon hakan nong ka jaka ka ba pidon what ya ka jaka jong ko jeng sekri ki ba don ki bru ki jong oblai ki ba don ka jing pen sle ki ba don ka jing pen pau ki ban ai pi ka jing hikai wala hun ban song haran kau haran nyat sa ka ba kam teliu ha ka ba puliru ya ka ting ka jong oblai don ka palat ya ka ni ka ting ka jong trai kat balahi ngin ya le ya ka ban ya be ban yo sngew i ka ting ka jong trai kenang ba kata ka jingat jongi kan long 100% ka ba long real ka ba la ban pensio bahayo blai